Hakajingialang kabalalum lalang daw ba Bright Star Well Marbanyang MLA Kamalay constituency haka Henry Taregnay Lor Araja Arpusan banyakran halor kijinge kibiyadey bat kajingdeng kali haka thain maulay kaladan ru kajingkran haka baydey kajing jlay drugs bat kumno bante lakami u bat yakane lapen pau daw niu nomi kman. Hakani kajingialang lawan banyasim benta nadu ka zonal task force ki officer katanat urban ki pulit penyat traffic nalor ki noyalam jongki khatway tili kisnong ki bahab apo upot usam ka maulay. Hapa penpau yakane sikilat pathai kubor uba Bright Star Well Marbanyang ulaong. Baka jingkran halor kajing jlay drugs kadai kamat ka baka sengru ka sim kiabha. Nalor kata ula kenturu ya kibor pulit bagi day ban penong ya kejingat paharaman kamiat hakisnong gibaha papo uput usam kemaulai bat ban benrap baka day ban longru ka ban lek sendat hakapor bampoy perkat. Kani ka jing hawi di baka jing dahing kali po ndai takasnong maulai ndai hakasor slong hi baro huai kadai ka wai ni jing ka ba haka jing syana kalian ka jonga kumu MLA nadu kumtuhi marsin hadian ka election arpo arpulahi ka baningkong hi ka bangla sim khai kani ban lum yaki engineer na po ka PWD ba kumjuru na ka USP traffic ngalalet dala dia dekat lembak kinong punya sinong akini ki jaka ki ba kamjur ka jing dan kali na ka por mo te ngilalet nang ta ngila identify problems but kumjuru ban identify ru ki solution kumno ban yarap ban ease ya ka traffic congestion kemudian hapo ukur sam jak sinong mulai te ngilaya tu ko por te ndai hadin kum basisnem te ngisok komen baling ba jong ka sarkar ka simkhia ban warra ya ka solution abi ba kani dina makata la constitute ya kata ka zonal task force te kani kamulai kari ka wei ringkat lembat ki wei pat ki snong hapo ka nongba silong hi baro wei te gelas tang baniak te nri kadon kajing bam smuthu mo nakaliang jom ki nong punya sinong ru ki belum penso sanga ki belum ki long confuse te hakaju kaporu nakaliang jom ki nong song sinong te deni makata tang la sim kani ka senjam ban lum ban lang ki nong punya sinong nadu ki members jom ki committee jom ki sinong ba per po uput sam jom ka mulai consensi ba kumju ru ya ki long kemie ba ki samla ban yobian te ngewan hang ne ban la khot ru ya ki officers ki ba don benta habi di bagian ke zonal task force nadu ka urban affairs nang ta napok ka district administration bat kumju ru napok ka traffic department ke don dekat hang ni bat kadi ka interaction mo ban ya shai bara ka ju poru ban ya ajimut na kalian jogin ke kap snong bat katok ni kinong snong habi di bat ka habi di bagian ke zonal task force tengi sukmen namar ba lingba kani nanta kemud kiba poi sya kani ka jingelang naki khatnyo tuli ki sinong kiba nglapen poi sti sekirang ba sinong ba kini wer ki para members ki jongki ba kentup ki long kemi ba ki samla naki khatnyo tuli ki sinong khatwei tuli ki sinong lai poi renti ani por ka bamta bat nglayo ya ka jing ya kren kala don ke jing pensyai na kaliang jong ka zonal task force bat hakju por pan kala don ru ki jingkeli na kaliang jongki ba poi sini ke jingelang bat ka dondu ka jing ajing mut pat na kaliang jongki kinong penyat sinong bat ki pat ba sakani ka zonal task force kani ka meeting hi namar kumbangi sothu kani ka zonal task force specifically ka task ka jongka kadai betang ban regulate ya ka traffic flow mo kata di ka baningkong bat ka baar pan kadai highway bat ban pet ba kini ki street vendors mo kemdei ban penwit ya kalit kawan jong pat ba bat kabalai pat kani ka zonal task force ka pedu habi di bat kumdu ban penne ya kami mariang te ni stick bet ya kata kamdei sabar jong kata ndei ha ka jing kren hang tu lingba ka jing sokhya na kaliang jong ki kinong punya sinong kila wara kita kimat mo habi di bat ka song suk song sngan ba kumju ru pat habi di bat kani habi di bat ku drugs ka jing jilai jong drugs na kaliang ka jonga kum u local representative hang ne po mulai bat nakaliang jong ka party mo ngila sim khai kani na thail da ki sang man kertiang dien wat apo kayeng do ba thau an ru nakaliang jongi kum party nakawai ka por skawi pat mira kani kamat ban pensngo man ngitem kani ka jing bat kani ka jing ka balada ngim sim khai menta kum ka jaj ban riu ningkong bat kum kita ki badon ka bor kiba lapen kamti do pat ba
yaki lalangim le i menta kamut kai ka ban sawan nginom la ban batai mo kai ki after effects jong udrox ban kata hapo om tang kasnong mulai ndai hapo ka jelai barok we ngila simkhia mal play ni singiru nakaliang jong ka youth wing jong ka party ru ngila simkhia ngila lumi upat ba kaleng gebri ang te po matran ban penmana ba ka party kanom song klikti no hadian kajing yo so kajing ut kajing nam na ki babun ki nong song sinong ban ngi i hiru ya kata nakaliang jong party ngila sim ya kani kum si benta ban yarap lang mo ya ka sarkar ban te lakam ya kijing snew kam tam lemba jong drugs ka party lembaga youth wing kila omba kinle ya ka ba dongkap pi nakaliang jong kam dei tang menta mo ndre lakum ba system tam menshwa pi kidon kijing ut kijing nam kam tam kum ba pi oso menta hang tu ba ketika mulai bypass mo hang tu ke jurba kajing ki kam snew kam tam ka por mimit marangi i ngatrai piru aba pia yang tu penyi ki kali ki balai pujat ki wan hang tu ngayo so na kinong penyak sinong hang tu ba nakapor ki hab banlet ban intervene te don ki por haba kilet hang tu ki poi ki breu ki ba nakeleng ndai ki bana po mulai mo ki bana ki wei pagi jaka ki wan hang tu ban song miet ban yabam menyedi bande kinu nu hikam mo te hakatu kapor ngalasim khia nak liang ka jonga ban ya keren bat ka police department bat kham tam lidi bat ka tuka outpost ka bran hang tai apo mo konro te ka jing ai jumut jonga ki kalong kumni kumbala pen pam we ni ki ri rong ba atu kapor akan ka meeting mamta bat ngaru atu kapor ngala ong ba pinjur ya ka patrolling no katari ka bankong ka ba phila ban le bat ka bala ru ban te lakam oh penjur ka patrolling bat ngala ong ru ki atu kapor ngong ha ba patrolling pan nonga kam dei ban long so obvious mo ba man la si tang ban pendep ya ka rutin ke jong phi man la si sbu plek nyo beje jan miet nong le kam sni tu latip ipa man la ka nyo beje kan patrolling tai tai por kenum le i ning long ki ha ba plek patrolling ka dei ban long hata rukom ba kenum tip ki brio kala ban nyo beje kala ban dei knai beje kala ban dei spo beje kala ban dei kenunu timing la ni kenunu ka siru kam dei malah siru mo tambah pimtip kenu ka si ba kita ki nakaliang jong police department bakin ya bahara tenga su kapor la dei sisian pat limba kilat pathai kubur nga kentu ban nakaliang jong akum bang lai kentu ya ka police department ban penjur ya ka patrolling hapo pur sam jong song mulai baru kowe kata di ka we ka ba phila ban te lakam Habatin pej bahaki ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya